kajing tua khando hasnong nong priang sora hadu menta lala bansei tang kawi kamet yap kat ba kilai teli kiwe pat am patla bansei nakadaw balajur palat kajing tua ka khando bat kimau kiyeng ka basa akut laingut ki baklat layo I ba ka khando klarung nadien jong ka yeng bat peling ba shakmat kini kilai ngut lasu ba ba kidang sakut shapo bom patla ban klong ya ka khando bat kimau kajing tua ka dena ki benta ki basha jong shapo ranam ki pulit jong ka sora police station dan kat kajing rap ki search but rescue team na shalong ki lahyar syakate ka shnongrit ka badon hatrai riat sora ban yarap ban sei kini ki met yap ringkat kajing trelang ka shnong bat kumjuru ki samla na sora ठीक है tôi quay mình xem mấy ông xe ini cái giang đã sợ cút kì vừa điều Terima kasih.